và nâng có ngày ở iya pi mình sim cả cần để đã jing iya pi kham tam lê lê ha ba pi việt sắm ki kmat ki ring plot nga pe sa iya pi ru nga tip iya pi ba nga ba lê ya nga pi shuan pen bi ha ba nga itu pi don jing mot kum ju ba lê ya nga pi him su thu pen ang to pen pau no ang ne ngadan ka e pi mo to kren shai no om tang kak tien chuan pen ro ngala thai pan snap ya ki kan ten jong pi ka ju shi ka ju ka kam phim ju pen e la da pi dan jing mat shi sha ya nga kren da ka ba shai nga ru ngan tep tik na nga it ya pi na du ka la jingit baro happy ngan ai tilut kum semprong jingit saden nganong kenran ngan kiu kilom ngan thom ki plang jer ngam na preng sentiu mala citang ya pi junom pen snyat ksiar ngan pen phong ya pi cha nai ba yet wat le kai jing slow jong nga wat pen khu slai da jing mat shi sha to rice kamenta wat pen mong do no jong nga wat ting ya nga wan nom ar jing mot kumpaya bas kam ya kayingan raikut shan ya hanga kum urang khat arbor ya la jutang ba ingan yukor nga it ya pina duka donut la jingit baro happy ngan ai tilu kum semprong jingit saden nganong kenran ngan kiu kilom ngan thom ki plang jer ngam nap deng sentiu mala citang ya pi junom pen snyat ksiar ngan pen phong ya pi